Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now, with more exciting features. Ka AnyRide, ka app ban book taxi bad bike, ban pynsuk ïa ka leit ka wan katkum ka jingdonkam jong phi, namar ba ngi ñiewkor ïa ka por jong phi. Download ïa kane ka app na ka Play Store. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh ha India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shu call ha u number 9774456680 lane 9863526198. Hato phi kwah ba ki jaiñ jong phi kin khuid bha? Pyndonkam da ka Oswell Soap. Phi lah ban ïoh na baroh ki dukan. Ka Hynñiewtrep National Youth Front East Khasi Hills District Unit ka la ai jingïaroh ïa ka tnat pulit ka East Khasi Hills District kiba la pyntreikam ïa ka aiñ ban tar naphang ïa ki plastik ïong ba la tah ha ki kali khnang ba kan long ka jingshngaiñ ïa ki paidbah nongleit nongwan. U nongïalam jong ka seng u Bah Bless Dkhar ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor u la kyntu ïa ka tnat pulit ba ka jingpyntreikam ïa ka aiñ ka dei ban long salonsar ïa baroh khlem da kheiñ satia la ka dei ïa ki kali rem dor lane ïa ki kali kiba kham duna dor. U la maham ruh ba lada ka jingpyntreikam ïa ka aiñ kan long kaba noh shiliang, ka seng kan sa shim da ka sienjam kumba ka la leh teng ha kaba ïadei bad ka jingteh seat belt. Issue kaba ngi kwah ban pynpaw hangne ba seng ngi i mynta ba police department ka la ïoh fine haduh 7 ne 8 lak mynta something ngam da tip eh. Te hooid ngi ai ka jingïaroh khyndiat namar tang ba kitu ki salonsar ba sawa kitu ki tai to. Te kawei pat ba nga kwah ban buh pat ïa kane ba ka sorkar ka la ai ne em da ka pynmih ne em ka notification na ka Home Department shuwa ban bat kali kiba tah ïa ka surok. Namar teng teng ngi peit ïa dei tang ki rit ki ria. Ha? Don kiba teng teng ki tah 25%, 30%, 50%, ki don phi 100% ka film. Te ngi kwah ba ka sorkar ka dei haba ka phah leh ïa kane ka bynta, hooid ngi ai ka jingïaroh namar ba kan long ka jing safety ïa u paidbah namar kumba mynshuwa hi ba tah ïa ïong ki don shibun ki kam kiba sniew hapoh kali ba ki leh. Hynrei ngi kwah ban kylli pat da government hato ka la pynmih ne em ka notification, ka la ai ne em ka traffic police ba kan leh ïa kine hapoh bad ïa ki kali surok ym dei ban bat dynmuh. Mo, namar teng teng ki kali ba heh bha ki Fortuner, kum ki Scorpio, kum ki Verna, kim nud re ban bam. Hynrei ki Swift, ki Maruti, kine kitai shapoh pat ka jingñion la i la shyrkhei. Ha, teng teng ba plie tu ba shah bat teng teng. Paidbah i ba tah kiwei te kwah lang ïa. Te ngi na ka liang ka seng ngi kwah ban kylli, ban buh jingkylli ïa ka government, hato ka la ai da ka order, ka la issue da ka notification em ïa ka traffic department ba kan leh ïa kane, ba ka da bat kano kano kali ka dei ban pyni uto ba pyndonkam ïa ïong la ïoh ne authorize nano nano nano. Te na ka liang ka seng ngin peit ngor bha ïa kine, lada ka long leh shiliang ngi ruh ngin mih surok ïa bat lang. Ngin mih ma ngi surok. Lada ka long shiliang kane kata la jur em ka long noh shiliang na ka liang jong ngi ngin mih surok ngin sa leh kumba leh u seat belt. Phi u seat belt shipor ML01 u bniah um deng seat belt shuh, bniah, ML02 um deng seat belt shuh. Hynrei ngim kwah phi ba ka aiñ hapoh Meghalaya, hapoh India ka long ka syndet bawa. Phi em ka syndet bawa. I pyrjong te ka bat, ha? I ki skan kine katai te ki shah bat beit. Hynrei u ñiang ba shah, ki bseiñ, ym lah ka syndet bawa. Te ngim kwah ba ka aiñ ka long syndet bawa. Phi sngewthuh ne? Ngi kwah ba kane ba ki la leh mynta sharum shaneng bat ïa ki kali check ka dei ban long beit salonsar kumjuh. Lymda kumta lada ngi i ngi ruh ngin shim ki step ban ïa jurip lang kumba leh sien. Khublei shibun.